Phi, kane ka jingleh ka jong ngi ka la pynduhnong shibun ïa kito ki nongsynshar hima, raid, shnong kiba jumlien ban die pathar katba ki mon. Phi, kaba dei ba kane ka jingpyrshang jong ka District Council ban amend ïa kata ka land ceiling ka dei beit ka jingthmu ban ïada ïa ka jingdie ïa ki jaka raid, ki jaka shnong bad ka jingdie jaka kaba palat pud, mo, na ka liang ki shnong ki thaw, ki hima bad kumta ter ter ki raid. Te ka jingbuh ka jong nga ïa katu ka status mynne ka long ba hadien ba nga i ba ka don ka jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla da kita ki, lyngba ki lad pathai khubor, da kita ki, mo, ki don ki nongïalam shnong ki la ïakren ïa kane bad ki la pynpaw ba kane ka dei ka jingroi, ka jingïuhroi, ka dei ka jingpyrshang ban pynduh bor ïa ki dorbar shnong, ban slot ïa ki iktiar ka jong ki bad kumta ter ter, ban ai ïa kata ka dur ka dar kaba sniew ïa ka Voice of the People Party bad ïa ka EC jong ka party ka jong ngi hapoh KHADC. Te phi, ngi la pynpaw naduh ba sdang ba ngi, ka jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party ka long ban wanrah ïa ka jingkylla bad ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap, ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba bad ba kiei kiei baroh kiba ngi trei ki dei ban long beit katkum ka jingsngewthuh, ka jingtip kaba shai jong u paidbah. Namar kane ka jingïakhih ka jong ngi ka long ban pynphai biang ïa kata ka bor jong u paidbah katkum ka synshar paidbah jong u Khasi. Kaba ngi la kren ha kine ki sngi ba ka bor kaba ha khlieh tam eh ha ka synshar paidbah jong u Khasi ka dei ha u paidbah lane u khun u haja. Kaba wat ka hima Bilat kam lah ban len ïa kane ka jingshisha, kim lah da khlem da pynpaw pyrthei ba ka synshar paidbah hapdeng u Khasi ka kham pher na kiwei pat. Namar ba ka bor kaba ha khlieh duh ka shong ha u paidbah, kaba mut ha ki khun ki hajar ki dorbar. Ïa kane ka jingleh ka jong ngi ka long ban pynphai biang ïa kata ka bor u paidbah lyngba ki dorbar shnong. Ka mut ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong tang ba ka dei ban long ka jingtreikam kaba khuid ka suba. Namar ngi i ha kine ki por ki jong ngi ka don ka jingdie pathar ïa ki jaka raid, ka jingdie pathar ïa ki jaka hima kaba da ki spah ki spah ekar bad kam don ruh ka jingïadie thied kaba shai. Ha kaba ki nongshong shnong ha katu ka shnong, ki khun ki hajar jong ki kim tip, mo. Don de ki khep kiba ngi tip ba ki shukor ruh wat ki nongshong shnong ïa ka dor kaba ki ïadie. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang ka party ka jong ngi ka long ba lada ka poi ka jingïadie jaka ïa ki jaka raid lane ki jaka hima, u khun u hajar jong katu ka shnong lane jong katu ka raid lane jong katu ka hima u dei ban tip. Ym lah ban die tang u Syiem marwei, ym lah ban die tang u Sordar marwei, ym lah ban die tang lane tang ka committee, u nongshong shnong u dei ban tip. Namar ha kaba kut ka jingïasam bynta, ka jingïoh bynta ka dei ki khun ki hajar. Te ki dei ban tip katno la die kane ka jaka, nangta balei halor kano ka nongrim la die, bad katno ngi dei ban ïoh bynta. Namar kam dei ka nongkynti jong u Sordar lane jong u Sordar raid lane u Syiem raid lane u Syiem kmie. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ka long ban pynmyntoi bad ban pynkup ka bor ha u nongshong shnong, ha u paidbah bad ha u khun u hajar. Phi, kane ka jingleh ka jong ngi ka la pynduhnong shibun ïa kito ki nongsynshar hima, raid, shnong kiba jumlien ban die pathar katba ki mon ïa ki jaka. Te ka dei kata kaba ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Te ngi kum ka seng ngi ïeng skhem ba kaei kaba ngi leh ka long beit namar ka bit ka biang jong ka jaitbynriew, ka bit ka biang jong ki paidbah. Ngan ai nuksa, lehse kum kine ki jaka kiba phi ïohsngew, mo, kiba la bna, ki jingdie jaka, ka jingdie jaka shatei ka raid Marwet kiba hapoh ka Hima Mylliem, nangta kita ki raid Tynring, ki ka Mawpadang, kine baroh ki dei kiba ngi ïohsngew bad shawei shawei ki hima kiba bun. Te katkum ka jingtip jong ngi lada ngi shu ïeh kumne, te kan ym long kaba shngaiñ ïa ki longdien mandien. Ngi hap ban leh ei khnang ba kane ka jaka kan ym syntud. Namar ka jingdon jong ki jaka raid ka ai ka jingshngaiñ, kata ka land security ïa ki longïing ki longsem kiba duk ki ïoh ban shna ïing ha ki jaka raid. Kato ka raid kan hap ban ai bynta, mo, kan hap ban ai bynta ïa ka khyndew ka shyiap namar ki longïing kiba duk kiba la mih ïing. Kata ka dei ka practice lane ka jingleh jong ngi kum ka jaitbynriew. Te haei ngi leh ïa kiba sniew? Haei ngi leh ïa kiba pyrshah? Phi, kine ki rangbah shnong kiba don ïa kane ka rukom pyrkhat bad kiba jumlien ban leh ïa kane, nga kwah ban buh jingkylli. Haba ngi leh ïa kane kaba bha, ïa ka kam ka jingthmu kaba bha, lada phi sngew ba ka don kaei kaei ka jingthut, balei phim leit kynduh ïa ka EC ban wad jingtip? Balei phi sngewtynnat ban pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah? Te na kata ka daw kato ka status ka buh ka long ka khubor ba ki paidbah kim dei ban shah ïalam bakla. Kim dei ban shah ïalam bakla, ki paidbah ki donkam ban pynshongrim. Namar ba ïoh ki ngat pynban ha kito kiba ju long ka daw ban die duh ïa ki jaka raid, mo, ban die duh ïa ki jaka hima. Ngi leh ban pynneh, ban pynsah bad ban buh da ka ceiling kaba mut ba palat ïa kata ngim dei shuh ban die, mo. Kata ka dei ka jingthmu jong ka EC ka jong ngi. Namar ki ong ba la weng ïa kita. Balei, kaei ka daw ba pynlong? Ki dei ban wad ïa u EM, ki dei ban leit kynduh. Ka mih khubor kumne namar ki seng saiñ pyrthei, wat kita ki seng saiñ pyrthei kiba don ha ka liang pyrshah, ki khlem pyrshah ïa kato ka aiñ ban ong ba ka don kata ka jingïuhroi. Ngam mih ba kan don ka jingpyrshah jong ki, hynrei shabar jong ka EC, shabar jong ka District Council mynta ki pyrshang ban pynshit lyngba ki jingpynsaphriang ïa ki khubor kiba pher bapher. Te dei namar kata ngi sngewkhia. Ka Voice of the People Party kan ym leh ïa kano kano kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong u paidbah. Ba wat ha kaba ïadei bad kawei ka notification kaba ka EC ka pynmih ba kyntu ïa ki shnong ba kim dei ban ai NOC shuh na ka bynta kine ki karkhana pynmih kiad, mo, ki karkhana shna kiad, ki liquor factory, liquor industry. Te hynrei ka don kawei ka bynta kaba ki buh to, ka provision kaba Lait noh tang lada ka dorbar shnong baroh kawei ka mynjur, nongshong shnong baroh kawei ki mynjur ba kan don kata ka karkhana shna kiad ha ka shnong jong ki. Ïa kata ngi ong ka District Council kan ym khang. Kaba pyni ba ngi hap ban burom ïa ka sur paidbah, te lada u paidbah ha ka shnong baroh kawei ka shnong u pdiang, mo, u kwah ba kan don kata ka karkhana kiad, balei ngi leit khang? Kane ka pyni ba ka jingtreikam ka jong ngi ka ïalam shata ban pynkup bor bad ban burom ïa ka rai ka jong u paidbah. Te kan ym dei tang da ka executive committee, kan ym dei tang da u rangbah shnong, kan ym dei tang u sordar shnong, mut ka NOC ka dei ban wan beit ha ka dur jong ka resolution ba kane ka shnong baroh kawei ka la mynjur ba ngin ai, ba ngin pdiang lane ba ngin ailad ïa kata ka karkhana shna kiad ha kane ka shnong ka jong ngi. Te kata hi ka pyni ba ngi burom ïa u paidbah bad ngi buh ïa u paidbah ha ka kyrdan kaba u dei ban don kumba ngi la pynpaw mynne ki sngi. Te kaba sngewsih ka long ba phi, kaei kaba ngi trei, mo, ki pyrshang ban ong pynduh bor ïa ki dorbar shnong. Phi, ngi ngim pynduh bor ïa ki dorbar shnong. Ka jingïaleh ka jong ngi ka long pyrshah ïa kito ki nongïalam shnong, dei kiba long ka jingma ïa ka shnong ka thaw, kiba long ka jingma ïa ki longdien mandien. Lada ngi shu ïeh ha ka kti jong ki ka khyndew ka shap kan lut lut. Ngi hap ban leh.